Blog dengan pen EAP agoi ko website kane website ko be dei phanga puli puthi mo kham tam ek na ye benta ki khna skol te kane ko website ka dei ban soft la ne ban la da pisem jing e phang jong ka mats te kane ka website ka yarap ya nagam ta jong ka mats ban soft ye ki equation ye ki question ki jong phi ki ba phi phim la ban soft te ngin lai check ta ka website te ngin lai be check ka Google Chrome Nantangin type hang ni Wolfram Alpha tingin klik itu mar bangla dap thok lepa te huntu pin la be gitu ko top website ka website ba jarong du tingin klik ya gitu te hang tu ngin lab e borok ki bangi.com mo te hang tu jarong ko hang ne phila ban thok e ki equation jung phi ban solve la da phi kwa ban solve mo tingin pin nuksa haden be phila dap thok te ngom pin nuksa kom kan algebra Teng tu pin lab baro pengen klik katu teng tu kum tu page step by step kila pen ya ka solution kum no pin solve ya ka mas problem